ban sngewbha sngewsynut ban ïa ka por ban pynlong. Ka kyrteng jong nga dei Barisha Lyngdoh, na ka shnong Kriamrim, na Mawshynrut Lyngdoh. Ka kyrteng jong nga ka dei Kongsukuskul Khusimni, na ka shnong Lamja, ka dei ha ka por jong nga, ïa ka shnong. Ka kyrteng jong nga ka dei Rapang Sanglim, na ka shnong Kreirim, bad ngi hap ha ka Mawlong Mawshynrut. Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka Sumalang Khublei, na ka shnong Lamja, bad ngi hap ha ka Mawshynrut Sanglim. Khublei shibun ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga dei Prabhat Sngewbha. Nga dei na ka shnong Lamja, bad ngi hap ha ka Mawshynrut Sanglim. Khublei shibun ïa phi baroh ba la ïa ka por. Te mynta ngin sdang ban ïa share katto katne experience ba la ïoh ba lai sngi. Technical Hall. Te ka bynta kaba ngin ïa share nyngkong eh hangne ka long shaphang ka jingdohnong kaba ngin ïoh hangne. Ka points kaba nyngkong jong kane ka jingdohnong ka long ka jaka ba la pynlong training ka long kaba bit ba biang bad baroh ki nonghikai ki long kiba sngewtynnat bad ba lah ban ïa jingmut lang. Ka point kaba ar, ki PA system ki long kiba biang. Ka point kaba lai, ka jingai training ka long kaba sngewtynnat bad ngi ïoh shibun ki jinghikai kiba dang thymmai ha kaba ïadei bad NRM. Ka point kaba saw, ka bam ka dih ka long kaba bit ba biang. Ka point kaba san, ka jaka thiah, jaka dem, ka um, ki jaka leit bar ki long kaba bit ba biang. Ka point kaba hynriew bad kaba khadduh jong kane ka jingdohnong ka dei ka network ruh ka long kaba biang. Ka mynta ngin ïa peit sa shisien ïa ki mat jong ka jingeh kaba ngi shem haba ngi wan kane ka training. Te ka point kaba nyngkong jong kane ka jingeh kaba ngi shem ka long ki don katto katne ki mobile phone ki bym ïoh ïa ka location ba biang ha ki katto katne ki jaka ba la pynlong training, mane training compound. Kaba ar, ki jaka charge mobile ki duna. Kaba lai, ka por long training kam da biang thik kumba la buh. Kaba saw, ki don katto katne ki kyntien kiba eh ban sngewthuh da ki VCF ha kane ka training. Te kito ki dei ki points ha kaba ïadei bad ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha kane ka training. Nangta ka don sa kawei pat ka bynta bad kata ka long ka jingai jingmut. Ka jingai jingmut kaba nyngkong ka long ban pynbun shuh shuh ki video ha ka por ba ai jinghikai khnang ba ka training kan long kaba ktik bad khring jingmut shuh shuh bad ban kham sngewthuh shai. Kaba ar, ngi donkam ka jingïatreilang ha baroh ki liang ban wanrah ki jingkylla hapoh ki shnong ki thaw. Kane ka mut ba hadien ba la dep ïa kane ka training, te ngi donkam ka jingïatreilang bad phi kiba ai training, ki nonghikai bad kumjuh ruh bad ngi ki VCF. Te tang kine ki points, khublei shibun. Sngewtynnat ïa kito ki jingai jingmut, ki bun jingai jingmut kiba lehse da ka jingkynmaw jong phi ngin ïoh ban pynbha ïa ki training kiba ban wan shakhmat namar ngi dang bun bah ki VCF kiba dang dei ban ai training. Te na ka bynta kawei na ki point ba tu ka long ba ka